Oh, tykhuh tang ni. Ani. Kaei to? Dohkha, ba ki. Dohkha. Sahkut ki por mynta. Ino. Oh, ini, oh. Ïap shu par nangne. Ni, ïap ïaid. Ani. Peit, peit. Ni, ni hajrong, peit. Hello paralok, welcome to my new vlog. Te mynta ngi ïa don hangne ha lynti ban leit sha Sohra, ngi mut ban ïa leit kai bad ine i Mevan ine. Ai, kai ine. Wat ïa kata ka krem shatei. Ngim pat ju ïa leit ta ka daw. Ngi mut ban ïa leit mynta. Kumno, la biang? Ha? La jan biang, ha? La jan biang. Hello paralok, te ngi la poi hangne Marsiteng, dang ïa ïeng kai hangne. Ngi la rung nangtei na gate, katei gate shatei. Ki shim 20 tyngka, la wan shane. Ym tip pat shatei sha ka krem hangtei tip ki shim ne em. Te. Oh, ba ïong, ba ïong, ba ïong ong. Ai, khynnah, tei khynnah ba jong kali hangtei. Pyrta ïa ngi. Te ngi ong ba dei ngi leit noh shatei. Ïa. Ïa. Chalo. Chalo. Ngi la poi hangne. Ngi dang ïaid hangne. Ïaid kane. Kane ka jingkieng kane. Kumno Mevan? Ka long kata kaba wan shane. Tynnat jaka. Tynnat jaka. Oi. Te ngim pat ïa poi sha krem, sa ïa peit shibit. Sa hangtei ka entry fee. Namar ki lait, namar sa hangtei mo. Ade sa hangtei. Nga la mut ki lait. Tangba hap shim biang sa hangtei. Kane, sa kane. Khrong nangtei. Kane pat de 51. Te ngi pat ar ngut ïa wan. Best pat. Ne, kumno? Best pat. Best pat tangba mo. Ka jaka peit seh. Ish. Ka khlaw da. Ka khlaw tangba itynnat pat de. Lynti. Ha? Lynti kan. Peit, ïaid ma phi mo. Ba. Sngewthuh ham shuwa. Sngewthuh. Te, tip ka dang jngai ne kam jngai, namar ngi dang wan tang mynta hi. Sien. Tip ka long kumno, shatei. Kwah poi palat hapoh krem. Te. Kwah rung krem. Kane jaka jong kai kawei. Hangtei ruh ka don. Ka dei ka jong ka ba ïaid ka um imat kine. Mo. Dei ra. Ini ada sandal sa sang ni. Ka jngai phi. Ïa tang wa shu biang hi ba hangtei ka biang ka. Step ki biang. Uni te kham khlaiñ ne ban ïaid. Nga te ym don bor shuh. Aduh. Kumno dos? Aduh. Aduh. Sa nangne sa, dus tei. Ngi la poi kane. Ngin ai ka flies. Ha? Te ngi la poi hangne, ngin ïa rung shapoh ka long kumno. Ngin ïa rung kane. Kumwei long te la wai. Ha? Ka kti ha. Ani. Ïa nangne te. Oh biang. Best ka la don light. Mo. Peit. Best ka la don light mo. Best. Oh, tykhuh tang ni. Ani. Kane pat. Kane, kane, kane. Peit, peit ni. Peit kane. Long, ha, la buh. Kane shatei. Ei, nut ban rung. Ha? Peit, peit. Peit tu. Torchlight. Ïa rung lang, ïa rung lang ïa. Peit. Eh, kut tang tei lah itu. Kut tang tei. Ïa ima. Ima kut tang tei lah. Ïa. Ïa peit kai stay stay ka long kumno. Rung lang tu te, tu shu tak poi sa ei. Oh, best lah shynrang shynrang peit. Ïa ngin ïa peit kai shane shapoh ka long kumno. No. Jrong ïa ruh shatei. Na ka na leit leit hun. Ym don ba ïalam de nai. Ym don ba ïalam de nai la. Shano? Shano? Chal, ïa, ïa. Pakai marak pun. Ha? Ngin ïa peit kai shane, ngin ïa rung shane shapoh ka long kumno. Ngin ïa rung shane. Oh, ïa jriew re ma. Peit. Ka la kut, ha, iman. Ha? Sino? Mai la, shu. Hapar, hapar. Ka la nang rit, nang rit, ïa, shu te. Nai re, ïa. Don ba ïalam te bias. Ha ni. Ka tu. Mi tu shu. Ha? Mi tu shu. Peit. Ïa, ïa, ïa. Hangne. Shane te la don light. Kham best hi. Shitu, shitu te. Te ïa hangne em. Ka kti ha kane. Ni ka kti. Peit. Ap cross kine ki maw. Oh, ka rit. Hangne. Ïa shu par nangne. Ni, ïa biai. Ah, ni. Peit, peit. Ni, ni hajrong, peit. Tei, oh, hangne la kham kylluid. Kaei to? Dohkha, ba ki. Dohkha. Sahkut ki por mynta. Ino. Oh, ini, oh. Hi. Hangtu pat. Ini ruh peit. Bun ha. Oh, di. Di mata te. Oh, te mata. Kine dohkha mynta ne. Ini, ini peit. Bun ha. Kaei to? Ha? Mata, mata itu. Oh, ki bun ha kine. Peit. Tu, tu, tu. Da kai ban peit ïa une mo. Ini ruh. Ei to. Ma, ithuh nga te. Tu ki. Ha? Ki snep. Snep dohkha? Ha, snep mata. Oh, mata. Best wei. Cha, ïa leit peit kai na shatei. Sa wan ïa peit phi hangto ka don. Ki don kito ki dohkha mynta tu myndai. Ki don hangto. Hadien jong ngi. Ïa, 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 to peit. Kane, kane ka jaka. Hangtei wei ïa tu briew. Ki don ki dohkha tu. Ih, ni sahkut prek ni. Ha? Sahkut prek. Sahkut prek tu, tu na. I ba ïohi le. Por ndai. Por ndai. Ni rung sa kane. Bang ha, long kumba ti. Ni shapoh shapoh. Oh, ni kham, kham rit shuh shuh. Ka dang jngai kata mo. Ka la kut na? Ha? No entry. La kut. Tang hangne hi. Hangne. Oh, ka don sa shatei duh. Mih shuh shuh phi. Ym shah shuh. Ha? Ym shah shuh. I ma de. Te ngi ong mut ban ïa mih noh. Namar mih thuh shuh ka lynti. Ba hap on ba ka flash namar ba mih thuh shuh. Ngi biang ba don bor light te hajrong. Bas. Ha, leit rung sha, leit shatei sha ba kut. Ym shah shuh ban rung sha leit shatei. Shapoh. Te ngi hap ïa wan ho. Oh, ngan mut i la jah na. Ha? Shane shane. Hynda ri ban kiew sha, leit shatei shajrong. Ym shah shuh te. Oh, sa ka kti nangne, peit. Oh, ka kti bha. Ngi hap ïaid suki suki. Ïoh ka. Betul te. Mak wai. Kane, ym shah re. No entry. Kane shapoh pat de. Shapoh um. Ym don um. Don aïu ba shitu. Wat biang ki dohkha ne. Wat ki dohkha, ki dohpnat. Ah, ni peit shane, shane. Oh, ni shaduh shajrong ma. Te, hangtei pat de ka don ka ïoh, ïa, ka peit ka shite. Peit ïoh ka don. Ïoh, ïoh. Shane. Oh, kane ruh ka la shite. Shaduh shitu. Ngim ïa nud ïaid shitu shitu. Oh, te ngin ïa mih noh hangne. Na kane ka krem, peit sangte hajrong ka long kumno. Ui, jaw um. Jaw um hajrong. Hajrong. Oh, te hajrong. Ka don um. Ngin ïa peit kai sa kane ka long kumno. Kane shapoh. Ha? Oh, i ma ne. Chal. Peit ne hajrong. Oh, nangne pat de. Kaei to sa. Sha ba to sa. Kim shah re nangtu. Ïa, peit kai ne. Oh, kut hangne hi. Ïa, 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 ïa. Kut. La kut. La kut hangne. Ym don shuh. Ha? Ine leit pasar shano. Haba la kut beit. Don stong ni ma. Ni ki um. Ïa, ine leit na. Ha, ngi la poi biang hangne. Haba rung mynne. Hangne ba rung mynne. Ïa ka entry. Ban rung. Ha. Ine ngi wan ïaid start nangne. Ah, ni peit se. Ïa kiew ïa uni. Hai. Atip ne khlem wan ïaid nangne mo. Ngi la poi. Ani ka jngai ngi mut ka jan. Ngi mut ka jan tang wan tang te. Namar ka jngai pat. Ngi la jan poi hapoh parking. Te ka parking shatei. Te sngewbha pynlong me ban ba kata ka wan rung khlem. Nga la kynmaw jingthiah. Kynmaw jingthiah. La thait. La thait. Te ngi mut ban ïa leit da shi. Hangne ngi ïa bam shuwa da u ship ma. Ha? Ïa bam shuwa da u ship ma. U ship pat ka dud. Ma la thait palat da. La thait palat da mane ïa tei ti no da ka dud. Da ka dud. Ïa mut ban ïa leit noh. Ïa leit noh shiang. Ba la dum sa ka khriat. Ne, kumno? Ka lei kan. Oh, khriat ba shane. Sngewtynnat ba wan shane. Ma, ngin sa kynduh shibit. Te ngi la poi hangne ma shiteng, ngi la jan poi ha Mawkdok. Te ngi ong mut ban ïa leit noh shiang. Te me ban. Ne, kumno? Ka khriat ne ka sai. Ha, te ngin ïa. Mawkdok na. Ngin ïa leit noh. Kynduh ma. Ta. Ta, bye bye. Sa ïa like, share, ïa subscribe. Bye bye.